Jingpule na ke kitab Deuteronomi. Moses ulaong hakipat ba ulang do unsim ya kasang jong kiso Nyngkong nakikiti jong pi bat unbo ya ka hakmat kaduan utrai ublei jong pi te pin khanatang hakmat utrai ublei jong pi unong aram ubayat vir ulalong ukpa temen jonga ula leit arsut sya Egypt bat ula syong sipor hangta tang kendiat ngut kilayadon bat hagata jaka ula kelalong kajaj penriu kabak rau kabak lainbor bat kababon pai te kinong Egypt kila le ben yangi bat kila pencenjar yangi bat kila ban ben yangi kum kim rau hangta ngilalan niar hau trai ublei jongi kpa temen jongi bat utrai ulio sngu ya kasur jongi bat ulio i ya ka jenjar jongi ya ka jing trei sitom jongi bat ya ka jing ban ben yangi bat utrai ulawan ya lamno yangi na Egypt daka kti badon bor bat kak sangti ka bakner daka jing trim ka bakrau daki dak kicin bat kikam pala bat ulawan ya lam yangi syakani ka jaka bat ula ai hangi yakani kari ka batut daka dot bat ka ngap te hakmi mentang wan ra ya uso Nyngkong jong khandeu ya ka bamame kutrai mila ai hanga pinbo ya ka hakmat utrai ublei jong pi bat pin mane hakmat utrai ublei jong pi kaktin jong utrai Ka Jingpule na kasithi Paulus bakhoj Shaki Roman. Ko para ka jinthok ong ayu ka ktin ka don hajan jong phi ha kirmyang shentur jong phi bat ha ka donot jong phi kata kamut ka ktin jong ka jingit ka bangi yalam namar lada phi phla da kirmyang shentur jong phi ba u jisu ulong utrai bat phinget ha ka donot jong phi ba u blei ulapen mi pat ye u na ka jingyam phin lat im naba ubri unget da ka dono jong u bat kumta la pen kesan ye u bat u phla da kremyang shentur jong u bat kumta la pen lat im ye u ka jin tho ko ong om don u banget ha u uban sha pen le rain naba om don jingya pher ha pedeng uju bat u krik uju utrai ulong kenrat ya baro bat u the ker hai ya ka spa ba jong u halor ki to baro ki bakhot ker pad ye u naba ya uta ubakhat kerpat ya kerteng utrai en pelat im kaktin jong utrai ka Jingpule naga gospel kat ko Lukas ha kata ka por u Jisu ubaladap do min semba khoj ula wan pai na ka Jordan bat laya lam yu u do min semba khoj syakari genca naga bentang sao peu Sngi bat la pen shoy u da uksoi bat syam labam hakitu ki Sngi bat onda kilakut ula thangan uksoi ula ong ha u lala milong khon ublei tu hukum ya uni umau bu un kelak pu bat Jisu ula jubab yu la tho ubriu im tangda ukpu nang ta uksoi ula ra yu syajrong bat ha ka shik lipmat ula pen I ha u ya baro ki hima jong ka perthei bat ula ong ha u ngan ai hame ya kane ka bor baro bat ya ka burom jong ki naba lai ti baro hanga bat nga ai ya kane kat ha u ba ngamon lada mame men mane yanga kane baro kan long ka jong me Jisu la jubab yu la tho men mane ya utrai ublei jong me batang ya uhi men syakri nang ta ulaya lam yu sa Jerusalem bat ulabo ya u hakliar do jong ka tempel
bat ula ong hau lada melong ukhon ublei to penno elade nang ne nabala tho unai hukum yalaki angel na kebenta jong me ban sumari me bat hakikti jong ki kinra yame yok kumnu mejan thut laga kejat ha umau te uji su laju bab yu la ong ro menam tenju ya uturai ublei jong me bat haba uksuit ula dep kijing penshoy baro ula petno na u hado ba undayo daka weipat kakabu ka gospel jong uturai